Ha kane ka jingïalang kaba la pynlong ha ka sngi ba ar, ki nongïalam na ki seng bapher bapher ki la pynpaw ïa ka jingma kaba ap ïa ka ri bad ka jaitbynriew na ka daw ka jingwan rung kyrthep ki mynder ri sha kane ka jylla, bad ong ba donkam ban ïoh da ka aiñ kaba khlaiñ bha ban ïada ïa kane. Ki nongïalam ki la pynpaw ka jingma khamtam na ka jingshah kyntait jong ki 19 lak ngut ki briew na Assam lyngba ka NRC, bad ong ba kine ki lah ban wan rung sha Meghalaya lada ym don ka jingïada kaba biang. U Bah Donbok Kharlyngdoh, Vice President jong ka HYC, u la ther tyngeh ba ki don ki langïong ha ka sorkar kiba khanglad ïa ka jingthmu ka sorkar ban wanrah ïa ka bill hapoh ka cabinet na ka bynta ban pyntreikam ïa ka ILP. To lei san snem nga ngeit don ki langïong. Lada ym don langïong, naduh 5 tarik, naduh kane ka dorbar ka session ba shu dep la pass ïa ka ILP. Ko langïong, ko Judas, hato ki khun ki kti ba mih na syngkai jong phi ki dei ki Chaudhary ne ki Das ne? Lada ki dang dei ki Lyngdoh, ki Syiem, ki Thangkhiew, bad kumta ter ter. Kynmaw ba ka HYC ruh lane ka CoMSO ka wanrah ïa ka aiñ ban ïada ruh ïa ki khun ki kti jong phi. Ka dei ne ym dei bai na? Ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka ap mynta. Lada phi dang pyneh, kumba nga la ong, nga la dei u sawpdong 2013. Ngan ym tieng, ngan ym rieh. Ai ba ka district jail na ka jong nga bor pa ka jaka thiah. Hato phi la long ne ba la khreh? Hato phi la long ne kiba la kloi ban ïakhun? Ïam shisien, im shisien. Dei ne ym dei? Ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka donkam. Kumta ko langïong, ko langïong, nga kwah ban ong biang ko langïong. Kylla thiah, kylla dem. Dang don ka por ïa phi. Lada phim kylla thiah, kylla dem, sa peit aïu yn jia ïa phi. Hato phi sngewbha eh ba ïoh shong shisien san snem dei, phin ym kwah ban continue shuh? Lada phim kwah shuh ban continue, nga ngeit ba la biang katto ïa phi. U Bah Robert Kharjahrin, President ka HYC bad Chairman ka CoMSO, u la tyrwa ïa ka jingïatreilang bad kiwei de ki seng bhalang ban pynrung ïa ki kyndon ka ILP ha ka Meghalaya Residents Safe and Security Act, khnang ba kane ka aiñ kan khlaiñ bha. U la ong ruh ba ka HYC kam kwah burom, hynrei lada kiwei ki seng bhalang ki kloi ban ïalam, ka CoMSO ka kloi ban bud lang, tang ba ïa ki kyndon ka ILP ym dei ban pynduh. Kam slem shuh ba ngi ngin sa long ka Agartala kaba ar, ngin sa long ka Tripura kaba ar, namar balei? Na 40 lak u la hiar ha 9 lak, ka jingkylli shaei ka 40, mynta don tang 9 lak. Ïoh peit ha, ïoh ki la don ha Shillong ha thaw jong nga jong phi. Mynta kine ki 19 lak kiba don ha Assam mynta ki dang ïoh por sa 120 sngi ban pynshisha ïa lade ba ki dei ki nong India. Haduh ban da dep 120 sngi ïoh bakla. Ma nga ma phi ïoh ki poi rung EPIC kylleng ka jylla Meghalaya tang mynta ngi la makna. Ki jong ngi ngi la dep ïohi. Ym baroh, ym dei ba nga beiñ ïa kynnoh ïa baroh. Hynrei ki don ki jong ngi kiba 100 tyngka la ai residential certificate thik thik. 500 la ai NOC trading license thik thik. Ngi don hapdeng ka jingma kaba khraw. Baroh kawei ka jylla North East ka la ïatylli ban pyrshah ïa ka CAB. Hynrei kito ki briew kiba wad niam Hindu ki la pynngem, ki la pynkheiñ beit ba ngin wanrah beit ka CAB. Hato ngi dang shngaiñ ha la ka jong ka ri? Ban rai ba ka sorkar Meghalaya kan pyntreikam ïa ka ILP, kam dei ka rai jong ka HYC, kam dei ka rai jong ka KSU, kam dei jong kano kano ka rai jong ki seng bhalang, ka rai ka dei jong ka High Level Committee of Inflow kaba la don lang ki dkhot jong ki MLA bapher bapher ha u snem 2012 ïa kaba la share da u Bindolanong Committee. Ka sorkar ka dei ban burom ïa kane ka rai, bad lada kam burom ïa kane ka rai, ka UDP ruh mynta ka don ha ka sorkar, balei kam mih noh na ka sorkar? Ka UDP mynta ka buh ha paisa u Bah Bindo M Lanong. Lada ïa ka recommendation jong u Bindo Lanong ha u snem 2012, nongïalehkai barabor ka kyrtong kylla ïa phi. Ngi la ïa mareh ïa kane ka jingmareh thong ka jong ngi, ki nongthoh khubor ki sakhi ïa kata ban pynbit pynbiang ïa ka ban draft ïa kane ka LP, ban pynbit pynbiang ïa ka ban ai jingmut ïa ka sorkar. Ngi la long kiba jemnud, ngi la long kiba ïatreilang. Kum ka ktien phareng ngi la ong, ngi la long ki constructive social organization ban ai jingmut ïa ka sorkar. Kumno kan pynbit pynbiang ïa ka LP. 4 tarik ki la ong ba la biang, wat khuslai shuh. 5 tarik ym ïohsngew shuh ba hana ba pass hapoh cabinet. La sdang ban kylli, yn leh kumno ïa une, yn leh kumno ïa utai. Da ka buh burom, phi ïa sakhi baroh, ngi la jan shisnem ngi la mareh ban pynbiang ïa kane ka LP. Ki don ki hynmen ki jong ngi kiba peit kai ïa ngi. Katba ngi dang ïaleh ban pynbiang ïa kane ka LP, ki peit kai, ki peit kai. Ynda la jan poi ma ngi ha u lain ki ong ïa u Sri, pynsangeh noh kato ka jingmareh, sdang biang naba sdang, ngin ïa mareh lang. Ngin ïa mareh lang, ko hynmen ba bud da ka burom ïa phi, nga ong. Ngin ïa mareh lang mynta, hynrei haba ngi sdang ban mareh lang, te donkam ban ïa phi u jingmut. Na ka liang ka HYC bad na ka liang ka CoMSO, ngim ju kyntait ïano ïano. Mynta ruh ngan kren da kaba shai. Ba lada ngi don ïa kajuh ka thong, ba lada ngi don ïa kajuh ka ILP, balei lashai ngim ïakynduh noh para ma ngi ban ïa phi u jingmut para ma ngi. Nga tharai lada ngi shong lang tang 5 minit ngi la ïa biang. Ngin dawa ILP, ngin ym dawa EGO. We want ILP, we do not want ego. Sa shisien nga ong, ba lada ngi kwah ban ïa dawa lang kawei ka sur, kawei ka jylla ïa ka ILP, lashai ruh ngi long ba ïakren ban ïakren, lashisngi ruh ngi long ban ïakren. Hynrei lada pynkulmar ïa ki paidbah, lada dang pynkulmar ïa ki jylla, ngim banse, ngi hap ban thom wat ïa ka sang ïa ka mat. Ngin long kiba ai kti. Hynrei lada bakla, da ka kti ruh ngin ai.